Parlok baro sashi sien pan ngiwan ra shipi ya kadi ka jingpen bra ka badan kam ki ba ka sarkar lengba ka district magistrate jong ka Riboy district nongpo kala pentep baknang bandubla ban perking ya ka jingpur state u virus COVID-19 ha kane ka kala ka baar las ngaudon kam man khang ya kine ki dukan harum stationery bat bookstall ki showroom jong ki kali jaka site kali dukan tiar as ngobha furniture photo studio dukan jan music stall dukan tiar sports bat cycle dukan sujan dukan dry clean duty tiar le kai khulung tiar jingdeng tiar yeng dukan tiar than home furnishing dukan disintew tusok tiar electronics salon dukan tiar shed dukan rotatu dukan baje driving school spa dukan jingta jingpen bat kiwe ki dukan badi ki tiar ki bom da kongsan ki dukan marbam bat ki mar badon kam kin pli kin khang kum balapan bena kat kum ka jing priyat ki marketing committee lembat ki borshnong ngan ong biang sa shisien ka district magistrate jong ka Riboy district nongpo kala pentep baknang bandubla ban perking ya ka jingpur state u virus COVID-19 ha kane ka kala ka baar las ngaudon kam ban khang ya gine ki dukan harum stationery bat bookstall ki showroom jong ki kali jaka site kali dukan tiar ice ngobha furniture photo studio dukan jan music stall dukan tiar sports bat cycle dukan sujan dukan dry clean duty tiar le kai khulung tiar jingdeng tiar yeng dukan tiar than home furnishing dukan disintew tusok tiar electronics salon dukan tiar shed dukan rotatu dukan baje driving school spa dukan jingta jingpen berkiwe ki dukan badi ki tiar ki bom da kongsan ki dukan marbam berkimar badon kam kin pli kin khang kum balapan benakat kum ka jing peniyat ki marketing committee lembat ki borshnong kublai shibon